Thiên pot agani ga stengsi ko pamenta nga aingu biang uplay te kadi si ko compare on adu menem step agi ji shakri khamtam na ke benta jonga aingu uplay bala ai biang yang ai ni galat ban yeng na gani ke jaka ka ban puli ya ka ktien ke jongu ke bula ai na ke benta jongi ban long ka atiar ya ka ban yalam ya ka jingya lenti ke jongi heni ke sla jong ni ke perthei Blehi ulah penja ya gini kepor kata gini kecing sutu kejong apa kecing sutu kejong piru iwe te kem kubli shibun na kebentar jong piru baru ki pravngai stisilor ki don hagaba pila ai gini kepor namta keburam kejong blei namta kecing penak kejong blei ya ki baru haga cingim ke bakenjam sim kejong piru blei nang kerku blei nang ai kecing syai blei nang yedorinkan Blehi unang aibor na kemta kum gini kipor oi ka ba pi ai shwa na kemta keburam ku jong u oi na kemta jongi ngirang sedang banlong jiseng biang menta sngi wala kiwe kilalong nadu menchem tio te labun tili ki benai labun tili ki tayo ya ka bangi la shong hieng ngila yo e jiseng na ki rukom ki ba per bat kum juru na ki jipnya jong ka baling ba jong ki bor ki kor kat kum gini kejuk ke pemerintah. Iklim yo jiseng lang hang ni ada yo jiseng halagi jong ki yang kisem. Kedon hi kejing ling a ha ka jing perkat kejungi. Hangaru kum jo ba ha gitu ki penai ki ba la ngilayawan ha mentau snem seki penai ki ba sekmat re la khang biang ye ki meni. Nga perkat ngai lanun puli biang ye ki meni. Dem tasngi ngilai lum biang kumni banya don hagani ke ceka limba ke cimpenya ke jomble limba gamon ke jomble te angai dang don hi ijing perkat cing perkat brio kumba mangaru ilidi nga perkat hagata ge benta dang sa hi pan ba lanon khang biang ye gi mani lanon khang biang si kata ke dang don hi ke cing perkat yang ingat bat ngi duai ba kanom ja gemta kanom long gemta Henry lada kalong wat lada kalong ru ngai nyap banya lingba ya ki ke baro nyap banya lingba ki ke baro maka tien ke jong play kong ba ke jingile jungi kamlong ye ke snam ma ke do ba ke jingile jungi kamlong ye ke snam ma ke do Henry ya ki hima ya ki bor ya ki no sinchar pothe jong ni ke jingdom bat e ke jingbaman ma ke jaman siem hagi jaga beneng ong Epsos Paul ju Epsos long besau kat keba kat ar jing pedang gejongi ke kubor mata singi jing pedang gejongi kubor mata singi gede nak sti jong Apostol Paul keba ar sinong korin ar korin kalong keba ndriu kat keba ningkong ter hado keba khatlai jirong khatlai tli kat ni sha ya ke jing hikai ke banginyo na gini kat ar korin ndriu ibe hado khatlai Ite kum ki para bai trailem batu ya kerpat ipi baphinom pediang leno ei ya ga jingai ei ublei nama ulo ong ngala sha skor yeme hakaya bediang hun bat hak singi ga jingpenem ngalawan yarap yeme hakmi mentaken kata kaya bediang hun hakmi mentaken kata ga singi ga jingpenem abang yim aidao ga jingjin thot agi keiru khnang ba on prem kam mi thu khana jungi henrei da ka bangi peni shnai la dia ki ke baro kum kinong yalap ki jong blei ha ga jingi sha skade Hagi jing jinjar, hagi jing kerdo, hagi jing mikpat, hagi jing sempat, hagi jing set bendi, hagi jing kiwen, hagi jing 3 minut, hagi jing bom yo tia, hagi jing sya jingit, hagi jing sngur, hagi jing tip, hagi jing sya slam, hagi jing liat sebun, hau mensim bukoi, hagi jing it beklem arsap, hagi ketien ke jing sisa, hagi bor blei, hagi jing king atiar ke hok, syakamon bat syakadiang, hapadeng ke buram bat ke beklem buram, hapadeng ke bekeren sniu bat ke bekeren baha, kum ki ba syukur hendrai penban ki ba shitom kum ki ba mithu hendrai penban ki ba ithu kum ki ban sayap no hendrai khmi ni em kum ki ba la pin shitom te klem da penyap ingi kum ki ba sosi hendrai hala sngi ki ba sokumen kum ki ba duk hendrai penban ki ba peruspa ki ba bun kum ki ba mdon ye ru em hendrai ki ba don ki ke baro ka shintur jungi kala ang hapi a ki nong korin ya ga donot jungi la pinyar om shim la pen khim me phi hangi hendrai la pen khim me phi hala ke donot hi ti daga basiu keliang daga juk kurukom
ngakren kumba halaki kon tulong mapiru bala penyar kepang pedeng kebenta pedeng jong gini ka jikai mentak sengi gede na ini kintian ni bakat do jong khot ka bakat lai tulong mapiru bala penyar tulong mapiru bala penyar tung ini dua ini ai ngut suang play sai sien pat pa ji ba neng try ni sutu atakna bengiang ini kejaka kiki barok kija kiki barok kilong terkat hakamon gejome hakajing penyak gejome ni don kumni ru terkat sai sien pat pan don hagini gejing sop ya kabangin wan ban mani me terkat try kini barok me ai subha naga benta jungi bat hagini ke por ngila poi terkat ka bangin syashkor ktin gejome ban puli terkat manganang ni bat kumju terkat bangin yo sngo mangar kumju bat ki bangi gejome ki porlok ki jungi ki badan hagini kamera ka ban menta terkat habangi puli ke ktin gejome terkat ni tip ba mami me kren niki mami ublei jungi me kren ni ka me kren hagini ke por gomta habangi puli ke ktin gejome terkat ni tip ru me kren ban ai ke jing tip ini me kren terkat ban ai ke jing sempang me tip me kren terkat ban ai terkat ke jing hikai bakum ju ke don ru ko ke dau habangi puli ke ktin gejome ngi tip me kren terkat ban pha ingi ban le kat bagi nang don ni ke sla jong ke kasur ke bangi sngo menta ke don ko ke jing pha tulong mapiru bala penyar kade ke jing pha ingi ki kristan ke jing pha ingi ki bangai ha ke jing ya lenti ke jing ini ke jing em kiki baro kilong na ke bor ke jome kiki baro kilong na ke jilam mensim ko jome ni ke jing kai ke nom sebe kan rung ha ke jing mut ke jing baro in mi no ki bla pendap tau semai jome bangin lek ban bet ban mi so ki babun ki spasha tuma ke jing pakla ki babun ki bangile ki bersih mu ko jome kham tam ma hak teng jisu ngdoi ngapan kini baro amen tolong bala penyar lado sus ngap tang ye ta ke jingong kala dei kapa ai men sim ba pen stunak ba pen pengat ye ke jingim ke jingi ma badon gini ke jingong long ma phi bala penyar kadiru ko kintien ka ba kit jingmut sibun nam ta jungi kristan nam ta jungi ki bangai pakit jimut adu kata-kata kumno ngi em ha ka perthei kumno ngi em ha ka perthei kat no snem ka bangila ban em san pho ndri pho ngi em temen prapho khandai pho kumno ngi em kum kristan ni penmi em gi so jong ge jilong kristan ki ba kat kum ga ktien ga jong blai kat kum ga jingkwa kat kum ga mon ga jong blai kumno ngi em ini pihak lingkot yang ini kat lai tili ki kot ai kat tu kan ni tili ki benta ki ba lingkot na kini kijing pule kabangi lai pule mena kabaningkong hatu ngi kim ha ke jingem ke jungi ngi don chibon ki jubab bangila ban jubab ya kata ke jingkli wat ada kli lem ni gwi ki para briru lesi ki bampat tip yo blai hatu phikem ha ke jingem ngila ban yo shibon bat lai tili la tikna kindon ki jubab hoi kindon bong hoi kindon ki bong em nim kim non rukin ban ong ngam stu stau ya ke jingim bangan jubab nga kim ne nga kelut hatu ngi kim kei ke bangi tip shai na ke ktien ke jong blai na ke jing pin shisha jong ke ktien ke jong blai sipang ke history jong ki brio ke jing trei ke jong blai ke jing long ke jong brio kar kom em ke jong brio bakum churu ke history jong ke jing ede ke jong brio bo blai kei ke bangi tip shai ke dei ngila bon stu bon chusim perit ya kini mo enum ya ni laprung hi jimut jompi ngai ya kata koi ke pateng menriu syakoi pak ke pateng menriu kedon lagi jong kijing peman kedon lagi jong kijing mutlop kedon lagi jong kijing elek persya yo blai kata ke dei ke history ke jong ke jingem ke jong brio ha ke jing ede ke jong ki bo blai kim sunyo ke wong ke pa kanu krau kanu long halor kim sunyo kata kejing bitar ke jong blai kawan spek aga testament ke berim plak man chem testament ke tmai pin sa chem ma ke jingem ke jong pi nang ta ha ka pateng ke bahadin jongi ada blai 41 man syau ngi kejing bitar ke jong blai kawan kerja mari kita ke jinglong donut ki jong brio nang ta shushu ha kata ke history ke bangi pet nang ni kitin ke jong blai nang dur
Kini ketin jong bleu be kmi naka abangi pe ke stri ke jong bleu. Incem ba nakawai ke pateng beri skoi pat kidon ki jingja ki be pher lani ki bakumju ki baja. Nakawai ke spas nem skoi spas nem. Sibun ki jingja ki ja bat kedur ke bangi kita ki jingja ke dei ki jing ki jing jenjar ki jing penwet kata kedai ke bak tin jong blai kai thu lupa ru ya ki ban saja kesti pol ab ar su Timothy nakalong balai ke khot ke beningkong pat ketu baro hi lai ningkong tertentu ke tho spang kita ki ban saja ha ke pateng ke jungi ke bangidon bat hadien bat minum puli baro ki khot ni puli tang ke khot ke beningkong bat ke bakhat ar Timothy lai ningkong bakhat ar hendrai tutip ya ni bahagi sni ki bakhat do kinwan ki por basitom khot ke bakhat ar bat baro ki bamon ban imri blai ho Christ Jesu kin sha le ben sni ki bakhat do kinwan ki por basitom ki balalong teng kum hagi por ki balalait no bat ki bamon ban imri blai keren ki Kristan kin sha le ben kejing sisa kata kejing sisa kawai kejing ja keempat kot laki sekawai pak kejing ja kawai kari keempat songsuk lap thei sa kawai pak kari to pin nai da penjingai jimut jompi ban lait chiru shui ndai wat ayaga hakari ke bangidon kejing ja ki baharukom ki wan manja kai ke bangi puli koren nilai puli ki khot khalai tli hangturu kidon kita kejing ja ki ba ki brio kin mat ki brio ki lamat ki brio kin dang yai mat dongin sai puli kita ki benta sibet ba kita ki jingja ki bangi ke dor gede ke jingele ke jingjenjar ya ke perthei la sop ta ke wei kata ke jingkem bong ke jingkem pila man sutu ba ha ke por ba mat e kata la i kum bam don blei shu ndon nang yarap shu mono ngasa marwei nganle no kata ke jingkem ha ke jingmot ke jing gibriel la da ja ke jinge ke jingile ke jingjenjar kai ke banwan jingtieng nata ke jing huslai ke jing artatien wat ke jinge kim gibriel jong perthai ki kim kumno mangi kumno manga mapi kum ki Kristan